phi baroh ki paralok jong nga, te nga pdiang sngewbha biang ïa phi baroh ki subscribe jong nga, te kiba phi la kyrshan ïa ka channel jong nga. Te ha kane ka video kaba mynta nga kwah ban jubab ïa ki comment jong phi baroh ba phi la comment ïa nga ha kane ka video ba nga pyni phi. Kane ka video nga tharai phi baroh kiba la comment ha kane ka video te phi tip hi ïa ki comment la jong. Te ha kane ka video mo ngan ai ka ju ka answer na ka bynta jong phi baroh kiba comment ha kane ka video. Te ha kiwei pat ki video te ngan sa ai pat next video namar ba kan jrong palat lada nga ong lada nga kren lang ha kane kajuh ka video. Te nga tharai ba kane ka video kan sa kham jrong namar ba nga hap ban jubab ïa ki comment jong phi baroh iwei pa iwei ba ngan pynsngewthuh ïa phi kat kaba phi kwah ban sngewthuh namar ba phi la ïa comment ïa nga hangne. Te ïaishah lada ka jrong ruh te khnang ba phi phin dup sngewthuh mo. Te to, Best Shon Lymphui. Ine i Best, BACK, Best Shon Lymphui. Te first comment kong, phi shu pynbang tang ka ktien kong. Da kwah wan trei shisha shatu ruh phin nym ïalam hi re. Phi kwah tang ban ïoh like, subscribe bad ka view phi shu khroh ïa ngi. Te to, khublei shibun ïa phi. Te ha ka jingshisha nga, ngam dei ba nga kwah tang ka comment lane ka view lane ka like, ka subscribe. Ha ka jingshisha nga kwah shisha ban ïarap ïa kito ki paralok jong nga, ki para Khasi jong nga, kiba kwah jaka trei. Namar ba nga ïohi ba ki bun bha ki Khasi jong ngi, te kiba kwah jaka trei namar hapoh Meghalaya ba ka duna kam, te nga sngewthuh ba ïa lade nga la ïoh shane, te nga kwah kein ban ïarap lang ïa ki ruh. Hooid ïa ka subscribe ruh ïa kata te ngam lah ban ong em, nga kwah hi ïa ka subscribe namar ba kum shi bynta lada phi ïa subscribe, phi ïa like ïa ka video jong nga, ka mut ka long kumba phi ïarap ïa nga bad nga pat de ngan ïarap kylliang ïa phi da kaba ngan pynïoh kam ïa phi lada phi kwah ban wan trei sha kane ka jaka kaba nga trei. Te ïa kata te, ngam thok ïa kata, ym dei ba nga kwah tang ka subscribe, tang ka like, tang ka view. Hynrei nga kwah shisha ban ïarap ïa baroh kiba kwah ban wan trei, ban trei shabar jylla bad ka jaka kaba long safe bad kaba long shngaiñ na ka bynta ki kynthei. Te to. Te ine iwei pat de, Lord Cardinal Mawblei. Te kong ka salary pat shi bnai, te ka salary te ka shong ha ka kam ka jong ngi. Namar ba, ka shong katkum ka kam ka jong ngi, ka don ka kam kaba kham eh, te ka salary ruh ka kham eh, te ka don ka kam kaba kham suk kumto mo, te ka salary ruh ka kham duna. Te ïa kata te nga tharai ka long kumta hi namar ba lada nga kylli na ki paralok kiba la trei ruh ki ïoh la ka jong ka jong ka salary te imat ki peit katkum ka kam ka jong ngi. Te to. Prika Kharthangmaw. Donkam jingnang jingstad ne em? Kata ka jingnang jingstad kaba phi ong donkam jingnang jingstad ne em, te phi, ka mut ba ka jingnang jingstad te ka shong ha ka khlieh jong nga jong phi mo. Te ka jingnang jingstad phi mut ban ong ka class ne kaei te ngam sngewthuh namar phi ong ba donkam jingnang jingstad ne em. Te to, te kane ka jingnang jingstad te ka shong ha nga ha phi. Lada phi sngewthuh ïa kaba ma ki ki kren ïa ka ktien, ïa ktien English ne phareng te ïa kata ka la biang palat na ka bynta jong phi mo. Te to sa ine iwei IT Sia Ñiawpniaw. IT Sia Ñiawpniaw. Te kong nga kwah kylli mo lada ngim nang kren phareng ïoh ne em kane ka jingtraining. Te lada phim nang kren phareng, phim nang Hindi, te ha ka jingshisha kumba shu ong noh nga ïa phi, nga shu ïathuh noh nga ïa phi, nga ruh ngam nang phareng, ngam nang Hindi ha ka por kaba nga wan shane. Te tang ba ka shu long noh pat de phi hap ban long sian, phi hap ban long stad noh lade mo. Namar da phi la wan hi shabar jylla te lada phim sngewthuh tang khyndiat ka phareng ne ka Hindi ruh kan shem jingeh ïa phi hi. Te hynrei lada phi ïa shah pat de kumba nga ruh, kumba ong naduh ba nga mih na ïing nga leit skul tang ka skul shnong mo naduh u snem 2016 nga la pep skul. Te 2016 nga la pep 2015 te to nga dang leit skul. Te ka skul jong nga ka dei ka skul nongkyndong, ngim hikai phareng, ngim hikai Hindi. Te nga ruh ngam nang ïa ka ha kata ka jingshisha tang ba ka jingwan jong nga shane ka long ba lada nga shait buh beit ki jingduwai man ka por mo ba U Blei un ïarap ïa nga ha ki liang baroh. Te ïa kata hi te kumba nga shem hi mynta ruh namar ba kumba ong da ngi buh ïa U Blei ha khmat te ki kam ki jam jong ngi kin sa long kiba ïaid beit ïaid ryntih namar U Blei hi u pynïaid ïa kita kiei kiei baroh. Te kumba nga ruh mynta shane hooid ngam nang phareng ngam nang Hindi tang ba mynta te ha jaka trei ngam lei lei shuh re namar ka shu long noh tang ngi donkam tang ban kohnguh bha ban trei bha. Te tang kata hi kaba kham donkam. Te ka ktien te da phi la trei la trei katto katne bnai phin sa sngewthuh sngewthuh suki suki. Te to. Te ine iwei i Evan Chalam. Te i shu I love, te to love ïa phi ruh ma. Te ine iwei Labi Doris Lyngdoh. Good job, Miss. Te hangne pat de, te i ong good job, Miss, te to good job na ka bynta jong phi ruh mo lada phi trei ha kano kano ka kam. Te kumba phi ai good job ïa nga te ïa phi ruh kumjuh mo. Te ine iwei Lin Mawlong, Lin Mawlong. Te ban trei hangtu donkam qualification ne em? Te ban trei shane ka qualification hooid ki donkam mo. Tang ba lada kumban ong noh lada phi pass class aïu aïu ruh nga tharai class 5 sha jrong nga tharai ki la pdiang ïa kata. Namar ba ki don kito ki paralok jong nga ruh kiba dang pass class 5 te nga ïohsngew ki la pdiang ne long kata te ngam da tip bha tang ba nga te ïa la jong nga ïathuh ïa phi nga dang pass class 8. Te kata qualification te hooid ki donkam ïa ka proof namar ki donkam ka certificate, ka TC, ki donkam ruh ka result ban pyni ïa ki na ka bynta ka proof phi la pass class aïu. Te to. Te Lari Janai Nong KHL. Kam aïu ba phi trei? Ka kam kaba nga nga trei ka dei ka kam suh jaiñ mo. Te nga suh jaiñ shane te kumta. Te Sani Ban Kor Rynjah. Best, te i ong best te to khublei shibun. Te lada phi best te mo khublei shibun eh. Te ni ka Marbaniang. Katno sis phi ïoh ka salary shi bnai? Te ka salary ha ka por ba nga nga dang sdang te nga ïoh, namar ba ngi don extra duty eh, ngi don OT lei lei. Te nga ïoh 10,000 shi bnai. Te kaba mynta pat ka shong ha la ka bnai ka bnai namar ba ka shong ha ka rukom trei ka jong ngi lada shu buh shu ai nuksa mo, lada shu buh mynta namar nga nga suh jaiñ lada kato ka line jong ngi ka long kiew bha ka heh percentage mo, te ka mut ka salary ruh ka kham heh te ka shong ha la ka bnai. Te ngi lah ban ïoh 13, 14, 15, 16 ruh ngi lah ban ïoh. Te kumta. To te ine i Khar Phawar. Te sngewbha pynwad lem seh kong ïa ngi ki shynrang. Please kano kano ka kam ruh biang hi. Te hooid na ka bynta ki shynrang. Te ngam da tip bha haei namar ba hangne ha company kaba nga nga trei ruh na ka bynta ki shynrang ka kham shem jingeh namar ba katkum ka jingtip jong nga ha kane ka company kaba nga nga trei ki shynrang hooid ki bun mo, ki don bun ki kwah hi ki shynrang tang ba ka shu long noh pat ka jaka sah ka kham jynjar namar ki hap ban sah wai. Te na ka bynta jong ngi ki Khasi, ki Khasi shynrang pat de te nga sngew ba wat lada ki dei ki shynrang ruh nga hap pyrkhat mo ïoh lehse kam long safe mo na ka bynta jong phi ba phin sah wai sha jaka shane kin, long kata ka dei ka jingpyrkhat jong nga tang ba ngam tip pat de. Te hynrei ban ong ba pynwad lem hooid to ngan sa ïarap beit ïa phi ruh ki shynrang. Te i don iwei i miss iba dei ban ai training hapoh Guwahati, te iba shait pynïoh kam na ka bynta ki shynrang ki kynthei ruh, te na ka bynta jong phi ruh, te ngan sa phone ïa i, te ngan sa pynïakren. Te lada phi kwah shisha ka kam, te sa send u number phone jong phi, te khnang ba ngan lah ban ai u phone number jong phi sha itu i miss, te in sa call ïa phi mo. Te kumta. Te Bakiyo Khongji, Bakiyo Khongji. Text ïa nga ha inbox nga ruh nga kwah. Te kata te kum ban ong nga hap ban ong ïa lade ba nga bit mo nga kale. Kata ka inbox te phi ngam tip re ka mut aïu kata ka inbox namar ba lada phi ïa shu ïa comment ïa nga te to nga lah ban tip. Lada phi ïa text ïa nga ruh hapoh FB kumto phi shu ïa text personal ruh to nga lah ban tip. Tang ba kata ka inbox ka mut haei ngam tip re. Namar ba ngam pat slem mo ba nga leh ïa kine ki social media, namar ba nga dang dei hi mynta u snem te ngam pat da tip bha kita kiei kiei, kata ka inbox ruh ngam da tip re mo. Te wat nym sngew ei ei re te kumta. Te Biloris Wahlang, nga ruh nga kwah phi kong. Te lada phi kwah te da ka jingkyrmen buh ïa U Blei hajan, kumba nga ong buh ïa U Blei hashuwa ïa kiei kiei baroh. Te lada phi kwah shisha te ngan sa ïarap shisha ïa phi. Bad kumba nga ong mynne phi lah ban send u number phone sha nga hapoh Facebook ruh mo, phi lah ban send ïa u number phone jong phi sa text ïa nga. Te ngan sa ïarap ïa phi, ngin sa ïakren na ka bynta jong phi ruh mo. Charity Pyngrope, ka company ba phi trei kyrteng kumno kong? Te ka company kaba nga nga trei ka kyrteng JJ Mir India Private Limited. Te ka dei kata ka kyrteng jong ka company. JJ Mir India Private Limited mo. Seven Paslay, best voice. Best voice te i ong kumta te to khublei shibun eh lada ka best kumta te mo sngewkmen bha, nga sngew kumba kata ka voice jong nga, nga sngew kumba ka long, kumno, ka long eh, ka long nga sngew ha lade da nga sngap hapoh phone ïa lade nga sngew kam best re mo tang ba to jait ba phi ong ba phi best te nga la sngew heh mynsiem la sngewkmen hi mo. To khublei shibun. Te Wanli Mary Biam, phi trei shaei ïa? Te nga trei shane shapoh Chennai, Tamil Nadu. Te nga trei sha Chennai, ka hap hapoh Tamil Nadu mo. Te tang kumta. Te Richard Synchiang, Richard Synchiang. Ka kam aïu kong? Te ka kam kumba nga la ong ïa phi mynne ka dei ka kam nga suh jaiñ mo. Te nga suh jaiñ hapoh ka company JJ Mir India Private Limited. Te Dayahun Langsimyong. Pynwad lang seh kong kong ïa nga ruh. Te to na ka bynta jong phi kumba nga la ong naduh mynne, te lada phi kwah shisha te ka kam lei hangne company kaba nga nga trei, te lada phi wan kano kano ngut ruh phi wan 100, 200, 300 ruh ka pdiang beit. Namar ba ka dei ka company kaba heh bha, te lada phi ïa wan ka pdiang beit, te ka jingpynong lei te lada phi, kumban ong na lada phi ïa nang ban ïa wan hi ruh, lada phi ïa wan noh hi mynta mynta ruh lada phi ïa poi hangne phi sa shu contact beit ïa nga ruh, te ka mut phi la ïoh beit ka kam thikna ïa kata. Te lada phi, te to lada phi ïa kwah ban wan shisha te sa ïa text ïa nga, sa ïa message ïa nga, te ngin sa ïa kren bad phi mo. Te to. Master G Syngkon. Te don kam pass class aïu kong? Te ka class te kumba nga la ong ïa phi mynne, te nga ïohsngew ki don kiba dang pass tang class 5, 6, 7, 8, 9, 10, te kumta bad shajrong. Te ka mut lada ka class te, ïa ka class nga tharai hooid ki donkam kata ka proof mo phi la pass class aïu, kin pan ïa ka result jong phi bad ïa ka TC. Te tang ba da phi nang hi ka kren English bad ka Hindi, kaba kham biang hi te ka Hindi hi mo, lada phi nang kine ki ktien artylli te ka mut ngam tharai ba kin da peit than ïa kata ka class kein, namar ba ka kam kam dei te kaba ngi ngin ïa kren, ngin ïa kren iwei iwei, namar ka kam kaba ngi hap ban trei, haba phi ïoh ha kaei kaei ki la batai ïa phi ban trei kumta kumta, shu trei beit. Te lada ki khot ïa phi ban leit ïarap shato, shu leit beit, te ka mut ym da donkam than ban kren, te ka mut kam da donkam than re kata ka class, kata ka jingnang jingstad haduh katta katta kein, ka shu long tang lada phi sngewthuh mano mala. Te ha kane ka video te tang kumta hi kiba comment, te lada phi kwah ban tip kham bha shuh shuh, te na ka bynta jong phi lehse phi dang peit sien ba nyngkong mynta ruh mo, te sa ïa comment te ngan sa dang batai shuh shuh lada phi ïa kwah ban tip shuh shuh mo. Te tang ba na ka bynta jong phi baroh kiba support ïa nga, kiba share ïa ka video jong nga, kiba subscribe, ba like, te wat nym duh jingkyrmen, nga la ong ïa phi ngan ïarap shisha ïa phi, te ngan ïarap thikna ïa phi khnang ba phi ruh phin poi lang sha kane ka jaka lada phi ïa kwah ban wan trei mo. Te na ka bynta kiwei kiwei pat de ki video te ngin sa ïa kynduh pat ha kawei, ha ka next ka video, na ka bynta kiwei kiwei pat de ki comment, namar lada nga pule lut ha tang ki comment, tang ba ki comment ha kane ka video mo, na ka bynta kito kiba kwah kam kwah jam te na ka bynta kine shuwa. Te na ka bynta kiwei te ngin sa ïa kynduh pat ha next video mo. Te nga kyrpad biang ïa phi te sngewbha mo, hooid nga kwah shisha ïa kata ka subscribe na phi, ïa kata ka like, ïa kata ka share, ïa kata ka comment. Namar kumba shi bynta nga leh ïa kane ka YouTube channel na ka bynta phi ruh phin ïoh jingmyntoi lyngba jong nga, te nga ruh ngan ïoh jingmyntoi hi lyngba jong phi da kaba phi subscribe, like, share, comment ïa ka video jong nga mo. Te sa share lang kane ka video sha ki paralok jong phi, ïoh lehse ki don ki paralok jong phi ruh kiba kwah kam, kiba kwah ban trei shabar Meghalaya. Te ka kam kaba ïoh lehse ma ki ki kwah pat de ka kam kaba long shngaiñ, kaba long safety mo na ka bynta jong phi. Te ngim dei than kum ban shu ong noh ïa phi mo, ngim dei than ban kwah ïa ka salary kaba heh haduh katta katta. Ngi dei pynban ban, phim dei ban kmen haba phi ïohsngew ba ki don kiba ong ïa leit trei shabar jong ka state, ka salary ka long 20, 30, 40 shajrong. Te starting kata, te wat nym kmen na ka bynta kata ka salary kaba heh. Te hynrei to kmen ba phi ïohsngew ba ki ong ba ka jaka ka long safe ha na ka bynta jong phi, ka jaka sah, ka jaka trei ka long safety na ka bynta jong phi. Te khamtam eh na ka bynta jong ngi lei ki kynthei Khasi, ngi hap ban wad, ngi hap ban tip bha shuwa ïa ka jaka, ym ïa ka salary shuwa. Nga ruh shuwa ban wan shane nga kylli shuwa ïa ka jaka ka long safe ne em, ka long kumno ka jaka trei, ka biang ne kumno. Te hadien kato nga ong ka salary te ym lei lei, lada ynda ka la ïaid ka kam jong nga te ka salary ruh ngan sa ïoh hi. Te ngam da kylli than, ngam da ong than shaphang kata ka salary mo, namar ba nga tip sien ba la trei sha jngai hi te, ha da nga trei hapoh Shillong nga shu trei hi ki briew, nga ïoh eh kata ka 5 ka 6 hajar palat ïa kata te ngam ïoh tam namar ba nga trei hi ki briew. Te da nga wan pat de shabar pat de, ym duna ïa ka 11, 12 hajar mo, te ka mut ka la kham ïarap shibun na ka bynta jong nga. Te kumta te nga shu ai jingmut ïa phi ruh wat nym kmen ïa kito ki briew kiba ïoh starting salary 30, 40 hajar shaneng, namar phim tip bha tip ka dei ka kam aïu, namar kam long safety na ka bynta jong ngi ki kynthei mo. Hynrei phi dei ban wad shuwa ïa ka jaka trei ka long shngaiñ, ka long safety ne em. Te khnang ba ka salary lei te kan, lada ka duna ruh da kumno kumno ruh 11 hajar te phin ïoh beit lada phi trei shabar jong ka jylla kein, lada ka dei ka kam kaba long safety na ka bynta jong phi. Hynrei to wad shuwa ïa ka jaka kaba long shngaiñ hadien ïa ka salary. Te tang kumta hi, khublei shibun eh ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video jong nga. Te U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh ha ki liang baroh, khnang ban phin nang ïa bit ïa biang, phin nang ïa shait ïa khlaiñ, phin nang ïa bit ïa biang ha ki liang baroh. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video mo. Bye bye.